Khubor mentah janmit. Shabain Paish khubor ki babnya tingin pet shay kimat ki bakongsan. Kinmau burom Menteri Rang Bado Kari bad Menteri Ketat ki Kampok Yeng Sardar Vallabhai Patel hakalingku singap ke jong. Onwan ra ye ki an ro ki bayadai bat kawai kari kawai ke election hakaluk sabhala shay kasni. Ong Menteri Ketat ki kam jengok kai perthai ubak polling do baka jingkren jong he ka VPP ubak aden mela besaimot kalong ke batok met. Ya cekmat ke jingpen kreat nak benta ke Meghalaya Games ajar akusan Hawes Jantia Hills. Bat pinrem ka Kunhun Lok Sabha Speaker 11 ya ke Raja Sabha Chairman 11 ha ke TB Mukt Bharat Awareness Cricket Match. Ki khubor ki babnya. Minta kasni Menteri Rang Bado Jongkari Narendra Modi bad Menteri Ketat Kampok Yeng Amit Shah kilakin mau burom yu Sardar Vallabhai Patel balatip kum Iron Man kari India. Hakalingku sngi yap jong haka jingtho ke jong haka rinsan social media Menteri Rang Bado Kari ulaong baka jinglong bat ke jingtre jong Sardar Vallabhai Patel kandang yai beteng banlong ke jing ai mensim ya kinong shong kari nak benta ke jing teli bat ke jinglong bajanai jong ke jat benriu bat ke jing pin urlong ya karai jong ke India ke bakiu shaprang. Ka sarkar kalbu banwanra yaki artali ki anro ke bedai bat kawai kari kawai ke election ha ka lok sabhala shay kasngi Menteri Ketat an Megwal unwanra ya ke constitution 129th amendment bill bat ya ke union territories laws amendment bill ha ka lok sabha kajing thmu ban pen kalai constitutional amendment bill kanya dei bat kajing pen kre ya ki kendon ban pinlong lang ya ke election lok sabha bat ke election shakayeng dor bar thauan jong ka jila ka committee ba hakli do halor kawai ke election balayalam do president berim jong kari Ramnath Kovind ka ai jingmut ban pinlong lang ya ke jing tap vote shaka lok sabha bat shaka yeng dor bar jila ka hakari Menteri Ketat ki kam jengok kai perthai ubak polling do ulashim ya ke jingken thok ke bajur halor ke jingkren jong jong ka VPP ubak aden mela besaimot ubak kentho ya ke sarkar halor ke jingpen longi kita masa dah ke baong ba kidei tang ki pen kilo dah ke kentho ya ke jingkren jong ubak besaimot kum ke petok met ulaong ba katna jengok kai perthai kadei ke we ni kita nak ke kongsan ke ba ai kamai ki pat ba ke jela Ulaong baka jingwan jong unong roy bapaunam kaperthai kabadangshen kata Brian Adams hasilong kapin bagipat ba na syabari kitrang banwan jingok yakani kajaka jingok kai perthai jong kajela. Kini ki jingkren kilong kiba thamdan ka jingkit kli kilong very irresponsible statement namar ni don da ki jingshisha facts and figures ki bakershan ya kajing persang jongga sarkar ban optimize ban kentiu ya kakam sang perthai bat kawai kabangala ban share bat pihang ni kalong ba tang na ka wei ka concert ka jong Brian Adams kaba ki kita bagi ong tangible benefits ki jing mentoi ki bagi laban UAE ka West Jantia Hills District kalapin kre shat ban pinlong ka Meghalaya Games arajar Husan ringkat ki kampin thamai bat maramot ki baladap banya chakman ha ki jaka repair lasdang benchna ya ka swimming pool ka bathamai hakyang nang ba government college katba ki weipat ki jaka ki dangdon hapdeng ka jingpen pha Hakajing ikran bat UMLA jong ka Juwai bat ru chairman jong ka muda uba wailat Miki Shala ulapen pau ikajing yat bet yat jenti jong kini ki jingpen pha. Ki bakunthop iki surok ka boarding bat ka jingpen biang ya ka
Ulah kedau baka Meghalaya Games mention snam hatura kalawanra ya kejingkiu kerdan. Kabaka Jantia Hills ketemu ban ringkat batka. Jumpa krek nama tak Meghalaya Games kalau ya chat. Nakini sisni arsni ngala one inspection ya barok ban check ba barok kitu ki jaka ki badai ban pentrai ki lasang ni em. Ban nga snupmen man yo i ba barok ki jaka ki bal la long ki bal asdang ya ka kam ki la asdang mentrai mentah. But even ya kenika ground ka PO i bengi don mentaro actually ki la dai ban sedang no tang bakadang don kenika super division mentagasni ke final match te tang sudah mentagasni wat ya kaniro ban repair ya kenika madan ke bangi yeng mentaro kan sedang no. Menteri ketnat ki kam jengok kai perthai uba polling do ula pendram ya kajing kentho ka bayade bat kajing khang ki skul hakasngi ba uklur ruai ba paunam jong ka perthai Brian Adams ula wan ruai min hakash phauterik uno pra da ka bayasat ba kadai kajing long briu ban kentho ula ong ba kitu ki ba kentho ya kajing khang ki skul ru ken skosi la da ki skul ki play hakasngi jong ka concert hakaba ki nongwan ki don live ho hajar ngut Ula ong baka jingwan ra jong ka sarkar ya ka turf protector kalong banyadai ka madan football hakapor bepenlong ya ka concert. Bi hakapor ba ki ut ba ka jingking dam kamlong sngan sho kamlong save sho ki ong balai ka sarkar ka skap kumni kamne AA ban repair ya kan ka bridge yo ka jaga aka ka baskosi Enda ka sarkar kla khang ye ka bridge na benta ban le ek repair ki ong balai ki khang bangi ban up sa kam ni lanungin yo ban cross ye ka bridge number ba la khang traffic tang siliang te ki ju ki breu hi ki ba ong balai ba khang ki school ha ka concert jong Brian Adams kinde ki ju ki breu bala da ki play ki school ha ka to ngi bat ki khna kim school kim poi sheyeng adu nyu prabaji min mit ki ju hikin ong ka sarkar bi yu kum kani ka ba latip lupa ba kan don gat kani ka show ka ba he adu laipo hajar ngur ubreu dang pai ki school bakin play te ngini ong ayu kata ka human tendency banwat dong Kasing Samla Catholic Omsning Parish haringkat kajing trelang bat Karibhoy Area Welfare Association kalapin long ikajing yat patba bat kajing pensong tho patba hinin kasngi ha omsning shapang kajing di drok bat kajing pang HIV AIDS kajing lang kalasakhi ya kajing ishim benta kabashit rehem degi spa ngot ki samla traishnong uba edi kharbani unong yalam bapau khmat hakathan omsning ulawan bani shim benta hakani kasngi kum ukongsan Hakabala senran lang ya u do ba Rocky Killa u chairman ka dorbar shnong omsning ubalalong usumbot kongsan bat na lor ki wepat. Ki belangop ki bladi bladon. Sa. Top di berjenjar pleng nu drop. Tu beli ngong meneng asngap nomor beli ngan ong ipi tengah te ngampat ngat tu mo. Ni ladon ne mangat nang ni. Mdon ong. Turakti yodon ne te ialah kumbakla. Hang no. Tingas ngong ban ai burom sikat day pan yakini samla naka kripa foundation ki plakloi ban mi syakmat ban pens ngo yake kiba maki gilaya yakini gelenti yake kiba ki gilasem bau tau drok upen jenjar hadu katno Kum kaseng kapapit ya kajing penkhod iki jabo nakabenta ka winter tales unong seng bat try jongka ikuri uba bankit nongbri uloong baki jabo ki bami nakani katamasa kala banlong hadu praspa kilo nakabenta ki jabo ki barkhyang bat sauspa adu sanspa kilo nakabenta ki jabo ki bachi ka ikuri kade ka kenhun ka belaseng lais na menshwa ka bapen kala biang iki jabo plastik shikimar ki balaban pendon kambiang Uba bankit ula banjur halor ka jing penkhod iki jabo da ka baong ba ka jing penyaklat yeki jabo kadi ka benta ka bakongsan bha ha ka rukom penkhod iki jabo bat ula kentu iki nonglet tamasa ban bread iki jabo ha ka jaka bread nyut balabo kerpang balatho deki kot lane deki plastik What we do is we recycle plastic waste, as you can see in my bag. So we make products out of plastic waste. So the plastic that you throw away, we make products out of it. Segregation, waste, we all talk about waste management. We say waste management is important. We need waste management. But now the problem lies in segregation. Segregation is one of the most important aspects, one of the most important pillars of waste management. Without segregation, waste management will fail.
Kajinge kun na kabenta ka nam lado jong kalumpung ilek kai kabasau jong karibhoy league kabala penlong da karibhoy district sports association kalakut no haka rukom kaba itenat bha hakani ka sngi penha perai lai don lang da UMLA ka nongpo uba meril bon sim kum ukongsan lasenran lang yu da UMDC ka nongpo uba balajit rani u president ka RBDSA uba RB shadap bat kiwe ki dekot ka RBDSA haka final jong ka second division ka kerdam bat ka rongdop kalapin I ka jingile kai ka baya khat bha ka rongdop kalalong ka nongjob lingba ka jinge shoot tiebreaker da ka bara ekanam lado haka second division haka final jong ka first division la sakhi ya ka mountain kalai khun ting e banyo ra ya ka nam job persha ya ka omsat sning kani ka jinge khun kalakut no haka ba ka mountain kala job da shigo la not banyo sendon ya ka nam lado haka first division ya ka final jong kanika first division bat ka second division managasgi ki bakentuk ya ki players bat kinong kershan ki fans jong ka mountain ki players jong ka umsat sning bat kumju ru ki bahaka second division gede ki players paginong kershan jong ka rongdop bat kumju ru ki players paginong kershan jong ka nong thamai kerdem bat khamtam ya kinong kershan ki jong phi ki balawan ki balai aiman sim ki balai risa nadu meneh kalong gajing kemen tingi ai khubli ki bok ruyang ya phi ingai scam bagi tim ki bawan syakmat kinio ban kiu haka super division mah kanang ba mulang SC kalalong kalado ha kalumpung super division ukyang nang ba memorial trophy da ka penlim no academic thing SC da shiko lanot kani ka jingjob ka de ka sien ka baar ya kani ka kunhun banyo ra ya ka nam lado ha kani kalumpung ha ka ba ka jingjob ka baningkong ka de ha usnam arajar khan rew kani kalumpung ya le kai ka bala penlong da ka West Jantia District Sports Association WJDSA kalalong hamadan ya le kai kyang nang ba ya kani ka ko la thep da utimi ringklam ha ka minute ka bakhat ar ka bala penlong ya ka nangba mulang ban yo ra sendon ya ka nam lado ka kunhun ka job kalayo ka khusnam da ka pisa ka bashilak tingka kat ba dem thring SC kalayo san phawajar tingka ya ka khusnam la sam do uba wailat miki shila balong MLA ka jawai ba uchairman ka muda hakani ka ju ka sngi la pen kup burom ya armut ki referee ba kenthop ya u bulmi phawa ba u Sebastian Suting ka Lok Sabha Speaker 11 mentakasi kala job persha ya ka Raja Sabha Chairman 11 haka jingile kai TB Mukt Bharat Awareness Cricket Match kabalalong mentakasi ha Major Dhyan Chand National Stadium ha New Delhi hakani ka jingile kai cricket paralok lai shimbenta da ki khot jong ka yeng dorbar nakaleng ki seng san perthai kani ka jingile kai cricket kalong ban pinsgo tho bat ban pinlong yakari kabalat na ka jingpang TB ulampang ka Lok Sabha umberla ulawan bani shimbenta hakani ka jingile kai sedang ka ba arpho over kum ukongsan ya ka kunhun Lok Sabha Speaker 11 layalam da menteri berim ka sarkar pedeng ubri MP ka Hamirpur u Anurag Singh Thakur kat baya ka kunhun Rajya Sabha Chairman 11 layalam da menteri ka sarkar pedeng u Kiren Rijiju mentang ni pet ya ka jinglong jingman ka sun beneng hatura kajing kriat kalong khat a degree Celsius but kajing shit kalong arhaway degree Celsius kajing skam ka haw menta ka sngi kalong hnyo pho hnyo nakashispa kasun beneng kan rang ha ki babun ki jaka menta pat nginya phai shaka jinglong jingman kasun beneng hashlong kajing kriat kalong hnyo 0.1 degree Celsius but kajing shit kalong arhaway 0.3 degree Celsius kajing skam ka haw menta sngi kalong sawhaway nakashispa kasun beneng kan rang ha ki babun ki jaka but hajuwai ka jing kriat kalong 100 degree Celsius but ka jing shit kalong 4 degree Celsius ka jing siam ka haw menta si kalong henry phokhandai nakashispa kasun beneng kan rang haki babun ki jaka shawan poi shak bukut jong katup khobor nge pet byang sa sien ki mat pokongsan kinmau burom menteri rang ba do kari bat menteri kat kampo yeng ya Sardar Vallabhai Patel ha kaling kho siap ke jong u Onwanra ya ki anro ki bayday bat kaway ka election ha Lok Sabha la shai kasngi Ong menteri ketnat ki kam jungok kai perthai u bapol
ba kajingkren jong uhe ka VPP uba Arden mila besay mo kalong kabato met. Ya cekmat kajingpen kre nakbenta ka Meghalaya Games ahajar arpusan Thawes Jantia Hills. Bat pendam ke Kenhun Lok Sabha Speaker 11 ya ke Raja Sabha Chairman 11 ha ka TB Mukt Bharat Awareness Cricket Match. Ti parlok katung ila poisha ka bukut jong tup kubor jingi menta ka janmet adop ini syambiang la syai kesengi kublai pi barok. To its newly constructed two-story school building. And in sports, on the second day of third test match of the Border Gavaskar